Kiai kikus kiba phila ban shim lane ban leit Pule Ynda phila dep yaka kelas 10 jongpi. Lada fidei kena kelas 10 lane fidang ab result metrik. Bat piku aban tip shaphang kikus bapher kiba phila ban shim lane ban leit Pule Ynda phila dep kelas 10. Tegane ke video kedai nak benta jongpi. Namar bala da 50 bahaya shaphang kikus kiba available yapi Ynda phila pas ya kelas 10. Kata ka jingbom tip jongpi kalaban pelong yapi ban shim what ya kikus kiba pim don interest ro. Tegane ke video ngan Batai yapi shaphang kikus kiba phila ban shim na leit Pule Ynda phila pas ya kelas 10 jongpi. Te kita kikus kiba phila ban shim Ynda phila pas ya kelas 10 kita kilongkum ke general course neki intermediate kita kilongkum ke arts ke commerce bat ke science stream ngathrai piti bahasa phangkine namar bun ki khanna Ynda kila pas ya kelas 10 kishime kine ki course te ke duration jongane ke course kedai arsenam te kamud system ya ke kelas 11 bat system 4 kedai ya ke kelas 12 lane phila ban leit Pule ha ki professional course Ynda phila dep ya ki kelas 10 kita kalong kum ka polytechnic ka paramedical bat ka ITI bat ke duration na benta kini professional course kita kalong arsenam handu license kum ka polytechnic kedai license paramedical ru kedai license bat ka ITI kedai arsenam bat kidon ki ki short term course ru kum ka photography ki designing bat ki mentang ngin peishwa shaphang ki general course kita kum ka arts ka commerce bat ka science stream ka duration jongini ki course kedai arsenam kata system ya ke kelas 11 bat system 4 ya ke kelas 12 tega jingshim jongpi kini kus kan syong ke interest jongpi bat ka jingla jongpi berpimde roban sngetu bakla taga ba ong bai kena ki ba Pule arts kidei kena ki bom start bari kena ke ba shim science bat kidei kena ki ba start lane pimde roban ong ba ladanga he marks ka matric ngandei ban shim science bat ladanga read marks bat ngandei ban shim daka arts kajing seleg ya ke stream kan syong ha kajing la jongpi bat ka interest jongpi lada fi interest ha ki subject arts kum ka history ka geography political science kum ka psychology sociology kum ka economics philosophy ka fine arts ka physical educations literature bat ki wei ru dang don ki subject arts lada fi interest ha ki subject phila ban choose ya ka arts bat lada fi interest bat ban Pule shaphang ka business ka marketing lada ka finance lada fi interest ban Pule shaphang kita phila ban shimya ka commerce an ki subject kilong kum ka accountancy ka business studies economics bat ka mathematics kini ki tang ki main subject ha commerce bat ki dang don sa ki wei pat ki subject ki ba phila ban shimya ka commerce lada fi interest ha ka stream science bat phide ban long ki bat rashidom namar ka science ka kham a compare bat ki wei pat ki stream ki subject pat kilong kum ka physics chemistry ka biology mathematics computer science pat ki dang don ki wei pat ki subject tigitu ki bom snot na ya ka mathematics ha ka jaka jong ka mathematics phila ban shim na ki wei ki subject pat kum ka anthropology ka home science bat ki wei Ynda phila de biya ka 10 plus 2 lane ka intermediate jong phia ka science stream ki don shibun ki line ki ba phila ban Pule leit Pule medical phila ban leit Pule non medical kum ki engineering lane phila ban interest ha ka BSc honors ro kum ju lane phila ban interest ha ki agriculture bat ki wei lada fi interest ban leit medical Ynda phila pas ya class 12 science jong pi ki main subject kilong kum ka physics ka chemistry bat ka biology fide ban shim bait lada fi kwa ban leit medicals Ynda phila pas ya class 12 aga jaga jong ka mathematics pat phila ban shim na ki wei ki subject bat lada fi interest ha ki non medicals Ynda phila de pas ya class 12 jong pi kum ki engineering ki main subject kilong kum ka physics chemistry bat ka mathematics aga jaga jong ka biology phila ban shim da computer ro Ynda phila de ya class 10 jong pi phila ro ban continue ya jing Pule jong pi ha ki professional course kata kalong kum ka polytechnic paramedical bat ka ITI menta ngin peishwa ka polytechnic kanai kedai ka diploma course na benta shibun kilang engineering bat ki wei hangne hasten Meghalaya ki don lai teli ki polytechnic college kita ka wei hasilong ka wei hatura bat ka wei pat Ajantia Hills ki diploma course ki ba phila ban leit Pule ha ki polytechnic kilong kum ki diploma in civil engineering diploma in electrical engineering diploma in architecture diploma in chemical engineering diploma in biotechnical engineering bat ki wei phila ro ban leit diploma ha ki agriculture ki textile technology rubber and plastic technology ki mining technology bat ki wei phide ban kan mau ba kadon ka jing ya pair ha padeng ka diploma bat ka degree ka kam shimpor ban Pule compare bat ka diploma tenda phila de ya ka diploma jong pi ha ki engineering pempala ban ong ba phila de ya ki degree jong pi ha ki engineering lada pikwa ban continue ya ki degree phide ban lei ha ki wei pat ki university
Lada fi interest part ban leit pule paramedical nda fila pas ya kelas 10 jong pi kidon sipun bhagi kus paramedical ki ba fila ban pule hangne ngato tangkato kanetli kum ka DMLT lane ka diploma in medical lab technicians ka operation theater technicians lane ka OT ka x-ray physiotherapy dialysis technicians medical record technology bat kiwai kidang don sibun bha ki paramedical course ki ba fila ban pule enda fila de class 10 but don ru ki ba fila ban pule enda fila de ya class 12 jong pi the duration jong kini ki course don ki ba arsenam bat ki ba laisnam fila ru ban leit pule ITI lene ha ki industrial training institute enda fila pas ya class 10 jong pi ka duration jong kini ki course don ki ba ru banai don ki ba system bat don ki ba arsenam Kikos ki ba fila ban pule haki ITI lana ki Industrial Training Institute ki langkum ki fitter, ki mechanical, electricians, ki plumber, ki welder, ki carpenter, ki painter. Bat ki dang don sipun ba kikos ki ba fila ban pule hapo jong ki ITI. Da fila de pule ya ki Industrial Training Institute lana ki ITI. Fila ban yo kam haki private sector lana haki government sector kum jo. Fila ban apply kam kum haki Indian Railways. Lane ki defense sector kum ke Indian Army, Indian Navy ki Border Security Force lane BSF, Central Reserve Police Force lane CRPF, Indo-Tibetan Border Police lane ITBP, bat kiwai ki defense ki baju recruit ya ki ITI. Phila ruban apply haki SSC lane ki Staff Selection Commissions. Bat ki dangdon sibun bah ki private sector ki baju recruit ya ki ITI lane ki Industrial Training Institute.